Kedai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pulu dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Yashim benta o Menteri Rangba Duk Narendra Modi haka jingyalang ba shisin shisnam jong ki Director General of Police but Inspector General of Police ha Lucknow hanin ka sngi. Kerpat Menteri Rangba ke Meghalaya Konrad ke Sangma ya Menteri Katnat Puli Putih ke Sarkar Pedeng ban penrong ya ketien Khasi bat garo ha ke kernet ke bapra jong ke riti sensyar kari India. Bat hiar ke Shillong nak kerdan ke balai spak san pulai syaka kerdan ke balai spak hanya puai mentau senam ha ke liang ke jingle khuit le suba. Ki khubor ke babnya. Ha shwaban pai syaki khubor ke babnya ngene syak skor ya kene ke jingpen bena ke badan kam. Katba ka India kalala bantau history ya kejingla ban ai palat chispa klur ki dos jong ka dawai tika covid khat khandai ka All India Radio ka ai jingero ya baro ki doctor ki nurse ki nong ya khun ba khmat e bat baro ki to ki ba la shim tika ki bala penlong ya kari ban poi syakani ka thong wat la ka tangi pen kan ma ki nong snap jongi ba ka jingele persya ya covid kampat kot satya ni ai kan tu ki nong snap jongi ban shim tika pura bat ban yarap ru ikiwei ban late shim tika. Hakani ka ayom lekman snobha ban buat ikine ki kam ki basok deng ya ka mask yang jungai na ki weipat bat sait khuit bha ya ki ti bat ka dur khman na ka benta ka jingtep babnya halor covid khat khandai phila ban phone ha ki number yarap kari ki badai not iwei ar lai khandai hinyo pra not sound real but iwei not new sun ki number yarap ka jala Meghalaya ki dai iwei not pra but iwei not new not Mentang nya pai syaki khubor ki babnya. Menteri Rangba Duk Narendra Modi ulaya shin benta ka jingyalang ba shisen chisnam jong ki Director General of Police but Inspector General of Police ka long halak naw hinin kasngi. Ha ukurwa bala pelai ling ba ka Twitter Menteri Rangba Duk kari ula ong ba kane ka jingyalang ka long ka bakongsan namaru kala ay ka rinsan banya phaliu jingmut bat banya taisani bha halor kumno ban penthama ya ka rukom trekam ki pulit kari India kat kum ki jing start ka juk ka bamenta ya kane ka jingyalang la plia da Menteri ki kam kor bari u Amit Shah hakasni tho diang baladap. Menteri Katnat Puli Putih ke Sarkar Pedeng Udharmendra Pradhan ula play perda ya ka Central Institute of Hindi Shillong Center ka badan hamau diang hanin kasni. Menteri Rangba Konrad ke Sangma bat Menteri Katnat Puli Putih ke Jilla uba lakmen remboi kile don rengkat hakani ka jingyalang. Habakran hakani ka jingyalang uni Menteri Sarkar Pedeng ula ai khublai ya ka Central Institute of Hindi bat ya ka Sarkar Meghalaya halor ka jingpendap bantai ya kani ka Jaka Puli. Ka Sarkar Meghalaya kala no senyang ya ka Jaka ka bakumba lai aka na ka benta bantai ya kani ka Jaka Puli. Ha ka jok kapor ha ka jingklen ha kani ka jingyalang Menteri Rangba Konrad ke Sangma ula kerpat ya Menteri Katnat Puli Putih ke Sarkar India ban pun urlong ya ka jing angnut bela slam jong ki pait ba ka jela ban kenthop ya ka ketien Khasi bat garo ha ka kharnet ka bapra jong ka riti sensyar kari India. Menteri Rangba ka jela ula ong bakani kan nong ka jing ais ngobha ka bakraw tam ni ki pai ka jela Meghalaya lada ka sarkar kan priang ya kani ka jing turwa ha ka por ba ka jela kan rakhe ya ka jing dap sampos nam jong ka jing yo jela bapura ka ban salong ha usnam ubanwan. Kinongnya kali ki banyak kali ha pedeng ka jing buat kyat lani ki wei ki jing di pen buat kila ban syak pendu lani syak kni shipor ya ka license. Kani kalong si benta ni ki kendon bala buok da katnat badai pet ya ka jing penyai kali ke Sarkar Meghalaya ban khamlat ya ki nong pen khenyi ki an penyai kali kham tam ki to ki banyak klam akor lani ki banyak kali anda ki labi bat kumjuru ya ki to ki bapen khenyi ki wei ki kendon jong ka Motor Vehicles Act ha ka baya dai ba kami u additional superintendent ki pulit pepet ya ka jing penyai kali ha district East Khasi Hills ula pha da ka jing tho shabaro kitnat ki bahap hapo ka district. Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor. Ka Shillong ka lahir na ka kerdan ka balai spa san pulai sya ka kerdan ka balai spa nyo puwei menta usnam ha ka liang ka jingle khuit le suba ha ka thop ki sor ki badan ki ba ka jingdan brio ka long ha pedang silak hado shipho lakmut. Kani ka long kat kom ka kaipor bala penmi da ka Swachh Survekshan ar hajar ar puwei ka bala jupen mi shisien shisnam.
Kani ka kai phot kaya thu shu baka Shillong kalapoi hakani ka kerdan hadin bakalayo praspa anyo pukhandai point san pra point. Hakawai pat kalyang ka Shillong Cantonment Board kalayo ya ka kerdan ka bahandru phau na pedang ki hindru pu artli ki Cantonment Board kibana ki sar kari India barok kawai bar kalayo handru spa ar phau point pra not point. Hakabedai bakajing bu kerdan ni ke district kat kum kajing lek khoi kani ka kai phot kalabu ya ka East Khasi Hills haka kerdan ka basan spa handru pu ar kat ba ka South Garu Hills kalayo ya ka kerdan ka handru spa lai pu khandai bat ka West Garu Hills pat kalayo ya ka kerdan ka handru spa ar phulai. Hari rai habayan nujor pat haka thop kerteng ki sor ki badan tang hapo shis pa tuli ki bor penya Shillong ka Shillong kawan haka kerdan ka bakhat saw ya thu kani ka kai phot. Komshi binta jangka Special Summary Revision kabalaju penlong daka Election Commission jangkari India na kabenta ban penrung kerteng thamai ya kitu kibla long ban tap vote la penlong ya kejingala pat ba bakerpang hakaleng ka jela Meghalaya hanen kasngi hakani ka jingala pat ba bakerpang layo aru ban penrung kerteng thamai ban penbai kerteng bat ban weng kerteng ru ya kinong tap vote ki bam dan show ha Amlarem Subdivision West Jaintia Hills kaladan ru ka jingala pat ba bala penlong haki jaka tap vote badon harut wa kibam da jangai na uput ka Meghalaya bat Bangladesh u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills ringkat u SDO Civil ka Amlarem kilayalam ya kikenhuan badai pet election Shakam Singh polling station kabalong ka jaka tap vote ka badan khandiat tam kinong tap vote haka jela kani ka jinglet syakani ka jaka tap vote kala long ka bakam kerpang hakaba kinong let kila syong da ka liang balasna kerpang na ka benta ban yela pat ba ban penrung kerteng na ka benta ban tap vote ba lakhot kerteng ya kani ka liang kum ka vote of democracy lani ka liang jong ka sanshar pat ba. Menteri Katnat Puli Puthi ka Sarkar Pedang Udharmendra Pradhan ula Pliru ya ka Center for Nanotechnology but ka Center for Indian Knowledge System ha IIT Guwahati hinin kasngi hakaba Menteri Katnat Puli Puthi ka Assam u Ranoj Pegu ula don rengkat habakran hakani ka jingelang u Pradhan ula ro ya ka IIT Guwahati kabla yo ya ka kerdan ki bakham sejrong hakari ula banjuru bakani ka jaka pule ka deban shim ya ka benta ka bakongsan hakaliang ka jing penya ya ki kam habawan kanu ka jinglen share and shop ka mariang ka jingwat benya halor komnu ban penya pensa ya ki jait merat ki jait dieng ber kisim ki do ka jing penrai ya ki ro company boarding ki bayai ne bat ban pen khlain ya ka yo ka kot da ka ban slori ki samla pule ban long ki nong sengkam ula kenturu ya ki samla pule bat kinong hikai ka IIT Guwahati ban wanra ya ki rukom trekam ki bathamai ki bat ki bakhamper da ka jing penyasno ya ki jing start ki kor ki bor ki bamenta bat ka jing nang jing tem Menteri Rang Bak Duk Narendra Modi unya sami ki sembok perkhat bak ki pat nong song kari India ki badan hapok kari bat cabaru kumjo lingba ka program Man Ki Baat Kumba Julong an pensingau pat ba yakani ka program haka arpu pratarik menta ubenai lingba ka All India Radio. Kani kan long ka benta ka ba prapulai jong kani ka program ka belaju pemi sisian shibnai. Haka ba debat kani Menteri Rang Bak Duk Narendra Modi ulai aware ki pat kari ban ajimut halor ki mat yakren ki baki kwa ban yakren haka ni ka program menta ubenai. Kito ki bakwa ban pha ekijing ai jing mut jongki kila ban pha lingba ka MyGov ka Namo app da ka basu tho lani da ka basu record ya ki message jongki ha Meghalaya da dan art puai ngut ki balayo thammai ya ka jing pang covid khat khandai henen kasni ha ka jo ka por la dan ru life puai ngut ki bala kwat na kani ka jing pang hadu menta kito ki badang dan ya uni uknyang jing pang ha ka jela ki dan art spa prapo ngut Laya thu ru ba amshim ladang balaklat na kani ka jingpang henin kasni hakawai pat kalyang ladan palat 10,000 ngut ki balayo thammai ka jingpang covid khat khandai hakari India haki al pasaw kunta baladep bat ladan ru palat khat 8,000 ngut ki balakwat na kani ka jingpang hakabe dai ba ka jing ai dawai tika covid hakari India ladap ban ai palat shispa khan ru klor sanpho lak tali ki dos jong ka dawai tika covid khat khandai hakari barokawai hadu menta ban pengkot ya ka khubor sa sisian pat kimat ki bakongsan Yashim benta Menteri Rang Bak Duk Narendra Modi ya ka jingilang ba sisin sisnam jong ki Director General of Police but Inspector General of Police ha Lucknow henin kasni
Kerpat Menteri Rangba ka Meghalaya o Conrad ke Sangmaya o Menteri Katnat Puli Puthi ka Sarkar Pedeng ban penrong ya ka Ketian Khasi bat Garo haka Kernit ka Bapra jong ka Riti Sensyar kari India. Bat hiar ka Shillong na ka kerdan ka balai spa San Pulai sya ka kerdan ka balai spa Nyopuway mentau senam haka liang ka jing lek kuit lek suba. Bat katung lapoi sya ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong haka porpra bajing ni so baka Delhi Station na ka bentaki khubor ke banwan naka. Kani kadai ka All India Radio Shillong.